Kajinyalang ke Executive Committee ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC haka katway tere kuno pra araja arpusaw kala syemya karai bandra haka dorbar tlang basisngi kata haka kat khandai tere kuno pra araja arpusaw banya thir halor ka mat jingdawa ka Joint Action Committee bakentup arpuwaisnang banom panhap yaki Sharam Rajar ngam MDC constituency. Kumban syupen kan mau baka Joint Action Committee ki lai polling station bakentup ya ka misai langdong dai bat maus mai ki bakentup ya arpuwait liki snong kalawan tur sa KHADC menha ka khalai trigunai wing araja arpusaw na ka benta ka jingdawa ban penpai biang ya ki teki snong sa Mountain Road MDC constituency. Hakate ke jingwan tur kala don ke jing pakhang dagi bor pulit bat enforcement wing ya ki noi alam ka Joint Action Committee ban rung sa pelau ka KHADC ka bala penlong ya ka Joint Action Committee ban syong ya ki hapadang surok ba Guwahati Shillong ka bala wan ra ka jing dheng kali ka bajur hakate ke sngi tat hadu ba ka KHADC kala khot ya kran pen baj ila pas ka Khasi Hills Autonomous District Council Constitution of District Council Amendment Rules ara jara pusaw dah gidi benai kala don do ka jing tho ana kaliang Joint Action Committee jong gitu ki arpoi dili kisno baha pagilai dili pong station kaba ki kwa bala kumnu ban ra abyang na po ramrai sha motion road constituency ya ka por bangi gandu igini rangba ngila ong bala kumnu ngi sa place ka executive committee ka shong ha ka jisno jong executive committee bana kaliang jungi ka committee mentan ngila rai ban recommend ya kani ka dorba ka salong ka shong pade ha ka jisno jong ka dorba kata kalong itu ki arpoi dili kisno balai dili pong station bangat ha ka ramrai jenam provinsi nuan ra abyang sha motion road Dagway, aru kadon gawai ka sinong Bangla Sopi kaba haba po ka Mairang baru sikata yani kadon jingko ajung ki paiba baru gunu bano pandab yang sepo so yom kata aru ngila ke itu bilang akan ni ka propose amendment itu ni ikan ni nak isi mentan ngila menjul pat ngila sarah ni ka dorba angita ligidon ki bill di badang payment ka jadi ka mau yang simship katakan nongdri sobar ini yang bersama dengan lapan pendek kulit kepala angin apa merah ini kan coba. Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hoi ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mar ka jingbria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jong kini ngin ngat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkar bala banwan ra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila banyo ne ai. Nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala penmi yaki skim ICDS MDM PDS kabha na kabenta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na kabenta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujaj khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da khau 45 ba fikrannya ka jing shisha
Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.